Ki khun u Hynñiewtrep, u Hynñiew Pansngiat jong ka bri u Hynñiewtrep, khlem ka jingsalia ïa ka jingshit kyrang ka sngi bad ka jingtyrkhong ka mariang, hynnin ka sngi ki la ïatuid paidbah sha madan Mylliem Ïing Syiem ban ïashim bynta ha ka shad suk mynsiem ba shisien shisnem da kaba kmen bad sngewbha. Ïa kane ka shad suk mynsiem ba la pynlong da ka Seng Khasi Mylliem, ïa kaba la sdang naduh u snem 1999, ka long ban ainguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, uba la ri la sumar ïa kane ka jaitbynriew ba ïeit ki Blei. Kane ka lehkmen leh sngewbha ka long ruh ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka lariti. Ha kane ka shad suk mynsiem, la ïoh ruh ïa ka dawai ka phirat ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw, uba la ri la sumar ïa ki khun u Hynñiewtrep, u Hynñiew Pansngiat, na ka khlam ka ngoh bad kiwei ki jingwan lynshop lynsher jong ka mariang ha kane ka snem kaba la dep. Ha kane ka shad suk mynsiem, la wan ban pyniphuh iphieng ïa kane ka sngi da ka jingïadon lang jong u dkhot ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Ronnie V Lyngdoh, bad kiwei ki rangbah jong ka Seng Khasi Seng Kmie. I Secretary jong kane ka Seng Khasi Mylliem, i Kong Larisha Kurkalang, i la batai shaphang ka shad suk mynsiem Seng Khasi Mylliem bad ong. Nangta ngi ju don kum kane ka shad man la u snem, kaba ngi pynlong ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ba ka dei ka por kaba ngi la dep ïa ka thung ka dep. Te man la u snem ngi ju pynlong ïa kane ka shad kum kawei kaba dei ka riti ka dustur ba la buh la seng u longshuwa manshuwa naduh ki por barim. Te haduh mynta ngi bat ngi ksoh, ngi ïai bat ngi ksoh ïa kane ba ka dei kawei na riti dustur jong ngi khun Khasi Khara ba don ha la jong ka bri Hynñiewtrep. Te kane ka shad kaba mynta ka sngi ki ïa tyngkhuh hi shibun, ngi san tylli. Kane ka Seng Khasi Mylliem ngi sdang naduh u snem 1999. Te ka shad pat te ka sdang naduh 2000. La sdang nyngkong eh ïa ka shad bad ngi ju long hi man la u snem ngi pynlong ïa kane ka shad. Namar ka dei kawei na ka riti dustur jong ngi khun Khasi Khara ba ngi ju pynlong ïa ka shad ka kmen kaba long kum ka shad ainguh ïa la U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Haba ngi la dep ban pynhiar ban noh ïa u symbai u nai ha kane ka mei mariang ban ïoh ïa ka jingai buiñ ai thiang ïa ka mei mariang hi ïa ki symbai ki nai ban ïoh ïa kita ki soh kiba biang kiba ngin ïoh ban ot.